Kublai shibun ya pi barok kane kalong kejing pentip baka Central Recruitment Board Mekalia Police kansa sedang no ya ka Fiscal Efficiency Test lane kejing mare ya ka kampulit nadu ka khat pratarik November 2020 ter. Te ya kane ka notis nga klem yo nang no ru nre nga yo hi na ka website jongka Mekalia Police. Nak benta ka instruction ki tu ki candidate ki lak ban check ya ka website jongka Mekalia Police. Dengan sabu ru ya ka website ha ka description sa klik nang tu ban check ya ki jing don kam jong pi baro. Te laong hang ne ba ya ka admit card jong pi nak benta ban lej mare ya ka kampulit kin sa upload ha ka website jongka Mekalia Police kata ka www.mekpolice.gov.in nadu ka khatway tarik November 2020. Te nadu ka khatway tarik pila ban check ya ka admit card jong pi na ka website jongka Mekalia Police. Te anda pila dep download ya ka admit card jong pi sa check ya ka tarik ha kanu ka sngi ba pide ban lej mare bat ha kanu ka center